Kublai pi bro. Min hakikat tu kan isngi. Nilayu iya ka kubor. Bako umbam umdi. Haka sor shilong ka jungi. Kalong ka pamsngan. Ka FSSAI. Ka Food Safety and Standard Authority of India. Kala tesi ki na ki saupun rutli ki shnong ki badan. Haka nong ba shilong. Bad kala lab. Ba na ki saupun rutli ki shnong. Saupu sautli ki shnong. Kiyo ya ku bam umdi ka bomsngan na kabenta ka kot ka kya jungi ki poit ba. Katkum ka kai pod la sakhi ba yakini ki balalum luksa daga seng FKGGP ban pa sa FSSAI. Baka hakini ki saupu sautli ki shnong. Kiyo da ku ka baduna ya ka pH value. Bad babon ya ka iron. Bad ki wede ki chemicals ki bakta ya ka kot ka kya jungi ki poit ba. Ya ka lalab baka dunab ha ka pH value. Jungka, bad kani ka pedlong acidic, ya ka bad ka mabha, ya ka kot ka kya jung pait ba. Ka bam umdi ka di bendon ya ka ta ka pH value, ka balong, hapdeng kan rupoin san, hadu prapoin san. Henry ya kani ka bala test pat, ka dunab ha ka pH value. Bad kani ka bu jingma, namar ba ka klan ka acidity ha ka Ka jingdon jung ka ayan ha ka long ka babaha. Henry, da ka latam palat, ya uput badan kam, tiga kata ya ka kot ka kia. Ka jingduna jung ka pH haka kala ben pen no, ya copper, badan haki pipe, ki ba supply yangi. Badla da copper, urung haka tiga kala ben kata, ya ki brio, da ki jingpang ki bupher, kum ki jingpang kalai bat ki waida. Ka jingbon jung ka ayan pat haka kala ben wanlam, siki jingpang kum ki diabetes, ka gastric, bat ki waida. Timenta da kani ka jinglap, Ngi Dih ya ka bam umdi ka bomsngan, ka bu jingma ba, ya ka kot ka kia, jong ki pat ba. Ka kata ka pH. Ka pH ka di ka rukom Kane, ya ka jingdon, jong ki hydrogen ions, haka Lada ka ka bun, ya kita ki hydrogen ions, te kata ka mod, baka pH ka duna. But lada ka duna ya ki hydrogen ions, ka mod, baka he ka pH jong ka Pila ban perkat badai ka iga daw baka he ka pH jong ka bam umdi jongi. Ka jubab jong kata ka long ba. Naga jingdon jong ki chemicals ha ka Naga jing Jaboh jong ka haka jingdon ka kandaw. Lani ka jingrung jong ka kandaw ba Jaboh ha ka Lani ka jingdon jong ka Jaboh jong ki marat. Lani jong kinuki bakteria kinuki germs ha ka Ka penhe ya ka pH jong ka Pila juyos ngo. Baya ka kitera ka chlorine, ban pen kod ya ka. Te teng lada buon palat ka chlorine ha ka Ka penduna ya ka pH value jung ka, ban hangta ka ka kala acidic. Ka chlorine ha ka ru kalong ka bama. Namar ba, lada buon palat ka chlorine ha ka Bad lada Ngi Dih ya ka ka babuon palat ya ka chlorine, kan wanra jingma ya ka kot ka kia ka jungi. Bad ngila banyo ya ki jingpang ka cancer bad ki wede. Lada pi kwa ban tib bako bam umdi ka jong pi hayeng, kalong ka babiang ni Pila ban pedon kam de kini ki pH test paper. Ban pet, ya ka jingbiang jong ka bam umdi jong pi hayeng. Bu ya kini ki test strips, kumba arlay second hapo ka Pad harin ka to kan second, pinsa iba kinsa kalarong. Bad pila ban pet ya karong jong kini ki strips, bad ka to ka chart ka badon na ka pH paper. Karong jong kini ki strips, ka di banya hap bad ka number jong kiti ki rong. Bala to ka to pH paper. Kata ka mod hapdengkan rupoin san hadu prapoin san. Lada pim kwa ban pendon kam de ki pH strips. Pila ruban kle arlay drop. Ka so jow ha ka di ka jong pi. Bat kani so jow kan sa penyap lu di kinyang di badon ha ka bam di jong pi. Lani pila ban bu de ki filter hayeng. Ban la ban pen kod ya ka bam di jong pi. Ngi kermen momenta. Baka sorkar, kan le iki ka babahan na matau pat ba, kan check, kan wad banya, ya ki daw jong ka jing Jaboh, jong ka bam umdi ka jungi. Bating pat, bayo kim le yo ka suja no kan ka kubor tang sipor, bat ka susong shit tang sipor, kumba julong ki wede. Ka kot ka kia, kadei ka spa ba. Lano Ngin Kyndit.